ban pensuk egi pai ba nong reptet hakini ke jela bakin te bat champang ye kilat kelenti shapang garukom rep bat thung ye ki chatet ba pher nakliang weina ki nong yo ek khusnam ashoka fellowship ubadeiru u general secretary jongka mushroom development foundation MDF u pranjal barwa ulatho ya ka wega kot kabal agerteng ka jingtep ila ka jingem ya ka ba la penkala ha ka tien khasi do ba wan phai nong rum ya kani ka kot la pala pe ba do director ka Meghalaya Basin Development Agency uba Ivan Swear haringkat ka jing dan lang uba bu SS Majau ki officer nakatnat MBDA ki nongrep nakathan ribhoi bat kiwe kat kum ka jing thu nong tho kani ka kot ke thu shapang ka jingma jo ki tet khlaw ki padan hakani ka than chatai lamingi gari India unong tho ulong baling ba kani ka kot kan play ya kalat garanti ya ki nongrep tet hakani ka jela bakin pelet jingmot ha ka ban rep ya utet oyster tet shitaki tet dot tet budam bat kiwe ki chak tet ki ba kham ya yo ha kari India. Brother, just be there. Okay. No.